Sa shisien pynkynmaw biang ka Germany ïa kaei kaba ka la leh ha u snem 2014. Kata da kaba ka la lah ban thep kput haduh 7-1 kol ïa ka Brazil. Bad mynta u snem ruh ha kane ka World Cup, ha ka jingïalehkai kaba nyngkong jong ka ha ka group stage, ka la lah ban pynbym kput haduh 7-1 kol ïa ka Curaçao. Bad kyndit kynsan khlem poi pyrkhat ba yn sa wanrah ka Real Madrid da une u left back, kata u Marc Cucurella. Bad sa shisien ïaleh biang ki fan jong ka Japan, kumba ki ju leh ba ynda la dep ka jingïalehkai ki ju pynkhuid ïa ka stadium. Khlem da thew wat la da ki shah rem ne jop ne wat la ki ïakhai. Bad ha ka jingïakhun pyrshah jong ki ïa ka Netherlands hynnin ka miet, ka jingïalehkai ka la kut ha ka jingïakhai, kata da 2 la 2 kol. Kaba nyngkong la ïoh ban thep da ka Netherlands lyngba ka gol jong Van Dijk ha ka minit kaba 51. Bad ha ka minit kaba 57 pat la lah pynphai ka Japan lyngba ka gol jong Nakamura. Hynrei ha ka minit kaba 64 u C Somerville u la lah ban thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka Netherlands. Hynrei dei ha ka minit kaba la jan kut, kata ha ka minit kaba 89, u Kamada u la lah ban pynphai ïa ka gol jong ka Netherlands, kaba ka jingïalehkai ka la kut ha ka jingïakhai. Katba haba ngi phai pat na ka liang ka Germany, ka dei ka sien kaba nyngkong ïa ka ban ïoh ban thep haduh 7-1 kol naduh ka World Cup 2014 pyrshah ïa ka Brazil. Bad mynta pat kine ki gol ka la lah ban jop pyrshah ïa ka Curaçao. Ïa kitei ki gol la ïoh nyngkong ban thep da u Mecha, bud sa ka gol jong u Schlotterbeck, u Kai Havertz ar tylli, bad u Jamal Musiala kawei, u Enbrau kawei, bad u D Undav kawei. Katba haba ngi phai pat na ka liang u Marc Cucurella, uba dei u left back jong ka Spain kumjuh ruh uba ïalehkai na ka bynta ka Chelsea, mynta kyndit kynsan la ïathuh ba un sa wan pynïasoh bad ka club Real Madrid, hadien ba ka club Chelsea bad ka club Real Madrid ki la ïa mynjur. Bad na ka liang u Cucurella ruh u la pdiang ïa kane ka jingkynriah bad u la kloi na ka bynta ka Real Madrid, kaba ka Real Madrid kan hap ban siew haduh 60 million ïa ka Chelsea.